Toisin pa nagapor ka mantang adap daga jing sungu ba daga jing sungu komen kaba kraw hadu kata-kata ya kaba ngayok pat ban ya kren biang bat pi sahi sien ling ba kene ka khubor step ngai go you try ba nak step naga sngi ya ka bang yo ban yo snow but yo snow ya ktin ga jong play kung ba ktin jo play ka ong ba ka jinget ka wan daga ba yo snow but daga ba yo snow but ding ta kwa ba pin nget siya how Jesus Christ ding tang apen snow but yai pen snow kani ka ministry jong ka Potternet ka pen snow but yai pen snow iya ka gospel ka jong Jesus Christ ba op yo snow but yo snow pingat ken iya kani ka jing shisha mday bang ipin bana iya ka ba lamler mday bang ipin bana iya ka ta ka syukor re ngipin bana iya ka ba shisha namar ba usoitan naga sngi ka sngi upin bana ma uru naga sngi ka sngi naga por i no ru ban pin bana iya kita ki khubor thok iya kita ki jing pin bana lamler ki jong u iya ki jing kran ki jong u iya ki jing batai ki jong u iya ka ba ka perthei namar ba ka yo sngo kala kum nget no haga jing batai ka jong usaitan badeng ta la sha syukor ki tadeng ta mangi kum ki syakri ki jong blai nagane ka jakang ipin snow but yai pen snow ba pin yo snow ya kata ka ktin but ya ka pin nget ya ka jing shisha ba pin yo tip ru ya kata ka jing shisha but ba ka jing shisha kan pelai lu ya pi namar ba ka babel ka kren shai ya kata ba soitan u de bo thak u syukor u ba lamler ba bo kren ma u am ani sngo daybet habo batai ma u am ani sngo daybet ba ding tale se le pe ki video na ne nang tai bo soitan u bo jisu de blay ani sngo day ani soitan u jisu de tang wei na ki prophet ani sngo day lada ki wanra te kini ki jingkran am kumba ani lada phimdan bhai ka tien ke jong blay phin nget ru bo jisu day ublay bo day tang ubreo tadeng ta nagasgi ka singing ipin snow ya ka bangin pin yap tron ya ka ne jing lamler ya ka jing kini ki tien ki ji kai ki bathok ki syukor ke jong soitan bo soitan ni na do maningkong hi ka pop ka baningkong ka pop jong ke jing lamler badeng ta la lamler ya ka im da soitan baba pli kani namar ba ka lesi klam sha skor ba ya ka tin ka jong blay tadeng ta kala kum ngop no hakini ki but thap ki jong usoitan habo kren usoitan habo batai usoitan habo open ani kum ba ka dai sisa hado ba ka im kadangop hado bo usoitan uyo ban pen ngop ru what you adam baru arngot bat im bat adam kia bam nau tau so jong ka jingtip ya ka bo blay lamana kila bam da bo soitan syukor ang bait na da bam hinom yap to bam na padon da ba kila bam si sagi klem yap ki snow bait bo blay syukor ki reki klem so to ba ka ta jiap kam dei ka bakin jadot na kila yap ha ka ta bakin jamin sim but lapin dekut ki ken na ka ta jinga dei but uni kupa but uni blay bo it ki ken usoitan wan ra abi ya katahi ka jing pen snow bo bleum eat ya pi la dau eat ya pi ta bleum ai wan bam finu ding jing jing tip ya ka ba ba bes usoitan wang bo bleum u kwa be ban long halor mama utang ma uhi un start mama pi bin sa biet bet ta ding ta sha ya pi ba pin bam no ding jing tip ya ka ba ba ya ka besniu usoitan wang u kwa ban khom ya pi kwa ban ben biet ya pi u kwa pi ben long be hapo jong u ta ding ta bo bleum sha ya pi ba pi bin bam bo blay siya sha iki bakikin bam henry ka sni bakikilit bam utray am uklam wan kang na pedeng wadang ay blay fi bam balay fi mad legam na am u blay ay kam man like lut bo new blay bangi syakri u blay ba u ay ngi kam man like lut ya ga bangingin shit baka ni ka sni ru le se dan na pedeng jong fi snap dan na pedeng jong fi klam snap but nga ay ngo u blay dan na pedeng jong fi snap ya ka ban nget dan na pedeng jong fi snap ru tang ban shu yo snol ni tang ban shu dong wo niya na kwa ba dong fi ka ni ka sni ka mamanta ka shong ka man ka jong fi la fi pediang na fi kan tat u blay kwa ban pen bor yanoro ublay wa aingi ka mon like lord haga sngi baga im ka bam no tau so ublay klem kang tagde kita hang ni sngi ka mamanta yo ba don na pedeng jong pi ki ba sha syukor haga ni ka perthai ya ka ba fim pelet jingmut how blay ni bi kam pelet jingmut agi ai ki jong ni ka perthai ya ka ba soitan open i ba ka ni ka long ka ba kam don kam open i si sha ba ka ni ka long ka ba kam Kordor nga kwa ban ong fi ka sngi manta kindit ben reno pa shu try wat nom sa hagataken ka jing sha syukor ka jong baman tading tanga pen snow pa pen snow ina ka ktien ka jing shisha
Bahabiyo sngo pin light na ka jing syukur, pin light ken na kane ka jing pentame ka jong soitan. Ya ka ba fin yo ya ka jing shisha, ba ka jing shisha kan da pelat shisha ken ya pi. Ngai ngu yo blay ba ka tin ka jong blay. Ka khot yangi bat ka hikai yangi bat ka ong kom ni. Ba Apreng jong kita ki jing ele jong ke jing em marbun sin soitan am uang ye pi la biang na shakri blai shu na market kini ka jing ke jing jar pi shakri u blai ru sa kum jo iskum jo hi pi sa kut sa haju shi haju hi blai khlaman ya rap ye pi la daude bo ye pi la daude bo shisha te blai umwan te ban le ye pi pet mata kum ni ke jing ke jong pi ka dan bet ka daw ong banai nget shu blai ka ba pin phai shi ka protein ne ba pin len no yêu tàu blay bo pi ngai cái này let's say cái jing kren cái jong soitan ru haki skor cái jong pi open snow ka do onot cái jong pi ya ka ba fin kan tat no yêu Jesus Christ but ya ka fin em cái jing em ka ba lach lut ka ba lach lan ya ka ba fi la ban le kat ba fi mon but đây yang tang kwa man pen snow pi ya ka ne ka tien ka ne ka por ya ka ba ngala ban shem ka shiti ka ban kong ka jong Petros ne ka lenong ka ba en rio ka de khot ka ba pra ka ba ongom ni tu pin le adakar tu pin ya sharai na ba uta unong ya le jong pi ubau soitan kumu sing bakarho uyat keleng udawat kenang ya unoru ba unyo ngut teli ken ma hong ni ka babel ka ong unong ya le jongi udai soitan rigi breu udai soitan uta unong ya le am ka babel ka ong ni ka ong ba kumu sing bakarho udayat keleng udawat kenang ya unoru ba unyo ngut teli soitan ukwa abit ban goi teli yau brio ban goi teli ru de useng using baru useng hari ni sha using udai ubakta bat usangot henrengi iak ni ya kadur ka jong using hagarukom jong beseng tading ta hang ni haba ngipuli ka ngi shiti ngi i ba umensim akut upen shai ya upetros bawang ni gane gawai ba soitan ulong kumusing Andre ka jinglong jong upat kata karukom long ga ju ka long kum besen ka bamut kum ju hi upen ima upen isir kai bar kum besen yu balawan mi pau hang tay pok per eden upau ro hang ta dor ban ngut teli kan ya kata ka jing shisha ban ngut teli no ya ne breu kan bading ta ka ban ong fi ni ka sngi menta using hagador ke jong beseng tading ta une usaitan ukwa ban ngut teli udayat keleng bodo kwa ban ngut teli upen maru let's say dan pening jong fi osngowi ka stor jong jing pen ma penting usaitan upen rem ya pi let's say uber ngem uber sit ya pi upen kenjing ken ya pi piang la pi bot inu jisu pihak ban sha ke jing jar pihak ban ba ya ka ding pen a pihak ban syak kentat pihak ban syak sitom wong ni naile kata-kata ni mei pan ongkom no ni ki bahayang kin ongkom no ni kom ta ter ki breu kin ongkom no ye pi open ship ting ye pi let's see pi dana peneng jong fi pi la pediang you try and ra kan ni ka por ka mentaga wan ro ka men sim ji ship ting ye pi wan man berngam mo ne sing wan man kerho ye pi man penting ye pi pasi sin ba pi la tiang am on ngut teli pi kata kan wan hakadur ke jong beseng pat uyok ban kelanya fi bat ban ngut teli fi tading ta ko abanong fi kan ke sngi ublay ong yu Joshua tolong klan pat tolong shulur ba fi tolong klan bat tolong shulur mau try ong an long rengkat bat fi tading ta film day ban yat ha kabaken jado film day ban yat ha kata kabaken jabriu haba fi shakriu play tapi shakriu try yat beda ka jinget komba utrai la kular komba ka tien ke jong play kal akren nget bet ya kata wanom kuslai ya ke ru lada piwan shaka jinglong do uni using ubakar ho shisha u apru ban gut teli lada piwan no shaka jinglong do uni uksut uni ubaman uni using hakadur ka jong using tamba udaipat hagarukom jong beseng ungut teli pi ong ka tien ke jong play tading ta kwa banong ifini kasngi menta ken mau no yu Daniel hakato ka krem ke jong kita kising balai ba kising kim la ban ktayu Daniel kadaw ko long bo Daniel uklam long ho bakan jato
U Daniel u klem long u baken jado. U Daniel u duai, but u long u baken jaman sim. But habala bread yu ni u baken jaman sim. Ha kata ka krem jong kita gising. Kini gising haba ki pet yu tau baken jaman sim. Kim la aban kta, kim la aban ngut teli. Namarba u long u baken jaman sim. Peleng u soitan la aban ngut yu baken jaman sim. Peleng u soitan yo iru yu tau baken jaman sim. Hakasgi kabau bre wan shaka jinglong do wan shisha shaka ta ka baken jado ka jawa ken janiam ne upa yelde na ka ta ka baken jaman sim shaka ne ka baken jabrio te dei hang ta shaka ta ka baken jado te dei ta bu soitanu yo ban go telifi na kan mau ne ka poru bu Petros abu Jisu u yatu ta wong bu kuno brio un salet sipo Jerusalem bat kumta sa kem u de men basan bat kumta on sa penyap ya bat u Petros udah sungus kem madu kata-kata wong meleleh ngadon mangawang nganya da mangayame u Jisu pat tangan puli ni kapor mo ladang puli uni botho yang ni city mau di Petros bat open kan kalong ru ka jingpen kan mau ya te namar ma uru ale kumta kapor ka bamensua Hakapor ka ba u Jisu la akran ya Henry udah snow shisha ba ula ban le kata. Ngan puli na Matthias kan ba arpun riu kan ga khot ka ba lai pulai ka ongom ni u Petros ule tu te ula ong ha u lada kibaro akin tut yame ngate nganum tut lano ru. U Jisu ula ong ha u shisha ong ha me ba ka ni gamit shwa ba 4 riu usyar men len yang alai sin. U Petros ula ong ha u laka day yang aban yap no lembat me nganom len setiaya me kum juru kila ong isenran baro ngi iyang ni bau Petros ukren dagataka jing snow shirham haka donut jung but usnow bet ba unum len you try but ya ka ba laka day uban yap no ru un yap lembat utry Balunom len setia yu tra usnow bet haka baken jado ula bet ban le kata usnow bet haka baken jado ngan bot be yu try long kat balong jagat baja ngan bot yu try Henry shisha kumbau Jisu ya thok lupa namaru yo I ya u Petros u baken jado u Petros umpat yo ia kata ka jing ka baken jaman sim u kran be ka do u snow bet ba u klanya ka do Henry shisha anda habala poi kata ka por habala akli ya u Petros mer memdai way na kita kinong bot jong Jisu kumtaken ulen way hadin ka way light stain ulen bading ta bu Petros u snow to ia kata ka jinglong ka jong ba kata ka jingle ka jong da tho ina ki chiti Wong ba pleng usoitan te ulong shisha kum tau sing ubakarhu namar mama uru ula sya angut namar babalay bau ya haga bakin jado bau da lenno yu Jisu bau da snow siru hado kata tadi tau tho ini kishti wong ba ken ma ba usoitan udai bet uta using kababal ka ang using bakarho ubayat kaleng boda wat kanang yano ba unyo ngut teli tadi ta u Petros utho ang ni wong ba ladangi long shisha ki bakin jado ngin sya angut how do you sing Henry ai bengin long ki bakin jaman sim balay namar bahang ni kadakot ka ba shipo ong tiu blay ka jing ay baro ubala kot ipi sya kata ka buram bam jukot jong u how Chris unda fila sya shitam kendiat por mauhi ken unda pynjanai api unda pen scam unda pen shite bor hau tolong ka jinsun char sya ki bam jukot amen ngiyang mi bau ang bet pidan makana hapneng ki jinjin jar pidan hapneng kita ki jing pidan hapneng jo kita ki jing syak shitam uang topin syak shitam kendiat por namar bau blay da ka jing ki jung ulakot yapi syak kata ka buram bam jukut hau krisken mau blay uladap kot yapi te uladap kot tadi ta bau lakot yapi bar hapa pidan mata ka jinjin jar pim de ban ran den no lani bepin wan no syak kata ka bakin jado Henry ba pinelong kita ken ki bakin jaman sim namar lakot ipi syak kata ka buram jong how Chris anda fla syak shitam kendiat por syak shitam bakani ke jing syak shitam ke jong PM kamdai ka ba shu syak shitam kum to Henry kadon kanong haba pi syak shitam ken nagabantau Jesus Christ bagababal ka ang mauhi ken onda pynjanai pi peleng ha ke jing syak shitam dai kawan ke jing janai
kawan ke jing pynjanai ha ke jing im ke jong phi but om tang ta bala phia la ma ke jing shitom on pen scam ru ya kata ke jing nget ke jong phi but how if shitom ru la pen shat bor shu ya phi ke ani la da pleng la da kamdan ke jing shitom kamdan ke jing pynjanai tadi ta bangi puli na ka city ke jong Jacob ko ong ba la pynjanai no yang i leng ba kita ke Jingtynjuh ki babunjat but habang ipuli na ka city petros tu na menengkong ke dekat Andrew hangtur ko ong ba kata ka ba perang yang i ta la perang i ta ka ding ru ndai ka ni ka long ba kham ko dor banya ta ka ksiar ka ba jat no tadi ta fiat la bagi Jingtynjuh fiat pen bagi jing ke jing shitom juga jing leng ba ka ni pleng la pynjanai pi leng ba kani lang pen scam shu ika jinget jong pi but leng ba kani lang pen shat bor pi namar bo playam onom EEP hapdeng jong kita ki jin jaru play onom EEP hapdeng kita ki jing shat shitam ke jong pi andai rengkat bat kata utawi kalat ba pin light but leng ba kata video be ya ka ti ke jong blay leng ba kata video be ka bor ke jong blay ba deng taban penjan na shu ya pi hang taban pen scam shu ika jinget ke jong pi but hang taken ya ka ba on pen shat bor shu pi ngaken mau ya lada ngam sim layat kita ke jing elek jong ke jing ngan long bet try ubri belong ordinary lada ngayat bitang ke jing suk nganom iru ya kata ke bor ke jong blay nganom iru ita ki kamba ke jong u ginom iru ita ke kti ke jong u ke kti ke bakraw bor jong u ya balayat habo penya jing ha bang ke Jingtynjuh ki babonjat pleng ngayo ke kti ke jong blay ke kamba ke jong blay badeng tabal nang pynjanai nga badeng ta ken bala nang penshat bor la pen scam yang aba bala penshat bor shay baga snow nga kwa banong ifigin ke sngi wanom do men sim sha shitom kindiat por ong ke ktin lem dei shibon por le kindiat por batu aba pin long bi ki bakin jaman sim nai ki shane shatai nai pet shine shatai repeat bitang shiu jisu pet tang shang ne ke ktin ke jong u ya ka ke bola kular ya ka ke bola kren ya ka ke bola dep ban ya thu ya ka tahi un le bet ya ka tahi ke bola kular ka ta un pendap bet ya katahi ka baula kren katakan urlong bet tading ta kwa banong fi ngene sngi wanam ki kuslai na ga dono jong pi la pi snow bet ya ma ga jingle joga jingem no problem ya sha ya up ya ne wat ju pai shi kamon shi ka diang shi wei per ki blay ne shi kita ki jing hikai ne shi kita ki jing snow ga jong soitan mo soitan u de bakran ukran ga jing lam ler ukran ga thok ka bi kor shi sha wanam snap ka bakom kata henry pin snap ya ka ka ba ka tien ga jong blay ka kren tadi ta kwa amno fi pule ka tien jong blay sharai ba duai ong ka tien ga jong blay yo pi hap ga jing pen shoy ga jong soitan ki pen shoy kin dan bet tang balada wan makana ka jing pen shoy fino mahap ga jing pen shoy ublay pala if na gajing pen shoy aba pidon ya kata ka bor naga ktien ke jong blay tara bam di naga ktien ke jong blay man lagas ni pinyo ibet ya gajing job ha gajing im ke jong fi ina dua ni ka por man taw do man sim ong pi sha shitam kniat por ublay la khot ipi daga jing ai ke ju sha ka buram bam jikot ya sha shitam kniat por fini ibet ya ba o ya pi on pynjanai on pen scam on pen chat bor ngin dua ni ka por ka mentah ngadap daga jisungu try ni ka por ka mentah Bagtin jome ka wan mit ka bashay ko try bangim day ban ya aga bakin jado namar habang ya bakin jado uni using ubakerho ubayat keleng usaitan udah kwa ano ban ngut no ken ya kita ki bakin jado try ab habag ni ki kun jome kila sedang haga mensim ki habag kila sedang daga bor ka jongo mensim bakut kinom kut pat haga daga bakin jado ay ba pin sedang au mensim pin kot bi hau mensim namar tang Shillong bakin jado la sa angut teli bara biya la magi jinge le wanom long ki bakin jado wanom kenjing wanom ship tieng and the shania how try utry unang pin chat borefi un pin scam ya fi shi sha un pin janai fi ba pin yu i be ka kti ke jong blay ba hadin jong ne ke Jingtynjuh hadin jong ne ke jing shitam pin yu i bala pin scam shi sho ya fi bala pin janai ba bala pin chat bor shi sho fi ba pila ban flash ka perthai ya ka ego try le ka jim jong fi ngadwa nga kerkoi vi ne ka ski wanom do men sim and ya shakri ba ya shakri utry pet cho jisu ubalong ken utau arthur and finisher nane utau nong top ba nong pendap ya ka jim ga jongi ngadwa nga kerkoi vi ne ka ski ha ka tengu jisu amen but amen amen yeroi try ngin sa sham yang lai sai ka ski long fi ken ki ba ya sha long bet fi ken ki ba command long bet ken ki ta ki brio ken ki ba ya au men sim trying to kui ving is a shamel shaikaski. Bless you, amen.